Ka Voice of the People's Party ling bao nong ai tien ka seng Dr. Bats Kemarbo ula ong ba ka WPP kamdan kaman pensyai ka NPP ne yau sembut menteri rang ba ka jelau ba Preston Tin Song lor ka jingkwa ajang uban tip ya ka jing e jai penriu ka WPP na ka liang nong ai tien ka WPP ula ong ru ba kamdan kam ya ka WPP ban pen I ya ka blueprint ki matri kam ka WPP ba ula kenturu yau ba Preston Tin Song pan pule ya ka manifesto jang ka WPP la da kwa tip ya ki matri kam ka WPP nang taw la pensyai ru ba ka jing e jai penriu ka mod ban le ya ki kam ba bha na ka benta ki paj ba pat ki we pat ki kam kum ka jing pendan kam hok ya ka pisa paj ba da ka jing bam sap ka bala yo I na du usnem ar jakat pra ka long ka basong pala si bune habang ayo skau itu ka jing kren jong Deputy Chief Minister jong ka Meghalaya ubong ba ki MLA jong ka VPP dan ki nong yalam jong ka VPP ki la le ayu ban pensisha ya ka jing e jadil riu kawai ka banga kwa balong hangni ka long ba ka VPP kam don kam ban pensisha ya ka jing e jadil riu jongi ha ka NPP la ne hau Deputy Chief Minister ni pensya si ki pai ba ki le kita ki nong bishar bat ki le maki ki ba ai ka jing kershan ne ka jing bom kershan yang habangi ong bangi ijat ben riu ni le men ken ma ba ka jing ijat ben riu ka thau ya ka jing le ba ya ka benta ka bangi dei ben le na ka benta ka jing ben toy jong ki imlang salang kham tam e ka jing ben toy na ka benta ki breu ki berit ki baria ki bomdon kata ka power le ka bor ha ka jing im jong ki ladangi la ban wanra ka jing ba lingba kata ka commitment ka jongi sya ka imlang salang la ka long hakanukuno kaliang kalong hakanukuno ko benta ladang ibat ya kanukuno ko position lo kata ka digi jinggi jat ben rio but ni kum ka kinong yalam jong ka Voice of the People Party kai ka bangila le kalong habang yu I ka jing o jing nam jong ki pai ba habang yu I ya ka jing sin shar don bor but ka jing sin shar bam sap jong ka ni ka sarkar ha kitu kisnem nadu ha arjar khat pra ba terter ka sin jam bangla shim kalong bangi dei man le ai nang ba ki pai ba kenom ngat ha ka saja ile shim yagarai ban seng ya ka Voice of the People Party da ka jingkit kle ban ya dai ki pai ba na ka sinshar thambor na ka sinshar donbor naga jingsen shar ba bamsap naga jingsen shar ka bomdon ka jingit kle naga bantau pai ba kata ka dei ka contribution jong ka Voice of the People Party ni ai ka jingkermen ha ka imlang asalang ha ba kamdon shu ka jingkermen kalau do ka jingkermen ha ki pai ba jong ka jilla ba ka politics ka dei ka kam ka ba barok khoi ki breu I kumba ki la do ka jingkermen baka politics kadai ka politics ka ba ka politics kadai na ka benta ke jimin to ilang jong upai ba ubabon balang bat nganong ye phi man la dei manga ada ka jela ka hapan ma ya gi jing sadin ya ka man ma gi jing e kumba kamat benta bat bangamla man lei kum minister ban ken tiu ya ka jela ka jongi nga ngadang la ban li sim ka kam risniang ban ya ka balong minister na ta ka nga ka pat ipi kum Deputy Chief Minister ba wat community ba ngi kum ka VPP in priang ye pi haba pi klish phang ka blueprint jong ka VPP na ka benta ka roi ka par jong ka jela nganong ipi tanga ni ka wei
ka blueprint jong ka BPP ka nong pasai perkata ka nong ba ngin pindon kam hok ya ka pisa jong upai ba. We will accountably, responsibly and efficiently make use of the public money for public good. Kata ka dekat hong jong ka BPP. Barang nong ngipi lada pidang kwa ika bantip ka gijing tu jong ka BPP. Khelet puli ya ka manifesto jong ka BPP ka bangila ki pai ba house nam ajar pula ka por bangile ya ka MLA election.